Myntri PHE ubah Kermenshula rengkat bu Chief Engineer ke PHE kilalit jngoh ay artylli ki skim ha East Jaintia Hills District. Kini ki skim ki kentup ika Greater Rembai Water Supply Scheme ia kebala dep mang pisah hadu hundriu klur tingka. Kawai pat ke skim kadai ke sinrang lawe Combined Water Supply Scheme ia kebala mang pisah hadu shispa sau klur tingka. Kejing tere jung kini ki artylli ki skim kidang ya ceprang. Ko gaban pendap ikini ki artli ki skim kalong na katulong rembai ya kabalari la sumar da kador barshnong but ais ngobha na kabenta ka jing pentri kam jung kini ki skim kini ki artli ki skim ken la ban pendap bam di hadu nrupsan na kashispa jong kinong shong shnong jong ka district